Kabenta ka bangakwa ban sama pedeng jong fi kalong na ka gospel jong Marcos kalong ka basau ka dekot ka ba khatlai terter ka ba krens pang ka farsi jong unong ben bar ka de yang ai piru ban tip yaki boy ki jong soitan khnang ba unom la ban syukur yang ai pi ong ka ktin ka jong ublai tong ye pek kumne jayu haba ka ktin ka jong ublai kala yo jaka hapo jong a jong pi ka dekot ka ba khat nyeu ong kumne haba kan ja ka ba jenjar bat ka ba leben upersang soitan upersang unawan ra jinge hai tai bangai ani hai tai breu ta ki breu ki ba pediang ka ktin ka jong ublai dan buon ki bangai ki snoleng ngo ki ong kumni kumno kumta habang ila kelaba mon ila IT so ublai ngi mat jinge ban ni sha le ben ban ni sha thai sniu ban ni sha wo dang ila persang ban im ka ba bah henre ki keno ngi bangi dei basniu ki perlo ki baju i yangi ki persang ban pet yangi de ki wei pat ki kaman teng ka jingkot jingkia ka hiar ban teng ka kamai ka ji ka yo ka kot ka hiar ban teng i kumba ka kenrum kenram ban ka ying ka sem kumnu kumta pila ban kali tip yakini ki ai baro bakini ki jing e ki bawan ka jing em jong pi ki dei ki jing tmu ku jong soitan mde ya pi hendre dei ka ktien ka jong ublai ka badon hapo jong fi ktien ka jong ublai ka badon hapo soitan pi tip em kliau da pet ya ka ktien hapo jongi pat wile kat bala ban pentronya kan ada kata nyot yang ide kecing patip ini ke wei tongin long ke bastan tongin empet ke jing tongin pet ke ketien ke jong blai ke ban hapo jongi ngin sumare ka ngin ai jaka ya ka pakan seiso naman ngitip bala de ke jing ke ketien ke jong blai kan im hapo jongi ngin yo ke jing ot ke bakrang ngin klan ngin job yo nong syun ka daw ngin empet jing mo ke jing tibi ni kawai balada pi jit ban i yo try ha pedeng ki jing pin i yo try wat ha pedeng ki jing pin sanya ayu wat ha pedeng ki jing ketin ka jong play ka ong kumni ka siti ka nong room ka nong ka pra ka ba aru pra ha kita ki ba i yo try ki try ka ban pen ma sudah ki ka ba kan thop ki ki jing jabo ha ki jing jabo snew ki ya try ban pen ma sudah ha kita ki ba i yo try nakata ka daw wat kuslai nam ta ki jing yang skema ka pedeng ka jing tip ini ka wei lada ka jing ka jur ka jing em jong pi ka ba mun ba ka ktin ka jong blai ka la sedang ban im ma po jong pi kan naga daw ki jong blai tongin nginam kuslai ka jing ho ka jing ki de shi ban ta jong ka jing em ni tip ba selndat ka jing kan ka buram ka ba krang ko blai sa ban kop na ka ban ta jong apa jong fi naga daw soitan uni le kat pala ban pen jen jaringi tip ini ka wei lada ublai jong ulong bakrau ki ju ki atiar ki soitan umur ban kata ye fi da kita ki ju ki atiar hi ublai un penlong penban ka jing khu ye fi la ka daw yeng scam buru trai pedeng ka jing sumari ka ktin ka jong ublai sno scam ka ktin ka jong ublai ha pedeng jong ki jing wat long bolong ki kun Israel men bagi don hari klau adin bagi kun Israel ublai wala say ki ka jing alam jong Moses na Egypt la sayeki bat la penyai lembaga riklau aga bau bleu tmu ki ben poi ki syari kanan henry tang namar ba hari klau ki mat sibun ki jing ki kun Israel ki don ki jing tmu ban pai pat se Egypt ki ken mau biang ye ki Egypt ki tmu ban pai biang henry Moses yalami ki baki de ban lek ban poi la di hadu hari kanan bagi tu ken ki ba knyum ki ba mak sya ke jing ki ni ki tu king ki bas phaidin no tan bon ki bangai ki ba phaidin hap deng ki jing kam de yang ai phi ban phaidin ki jing hap deng ki jing ka de yang ai phi ban yang scam ru fry hap deng ki jing ubleu tip te na mata jong fi ki jing jong fi ong ga bible ko ong kum ni bakitu baro ubleu un pen kelai ki bakin long na ki umat juga jing smusi sakai umat juga jing kemen ngina mai lat bo setan un pen yo ingi tangi ke jing henry ngin yang scam utra ya pedeng ke jing ngin yo i ka ktin ka jong play ngin pech ka ktin ka keluar ke jing pedeng juga jing ngin mai lat ke jing kuslai ngin dia ban sanya yo trai kata ka long ka pelongi ba ka ktin ka jong play ka bas don apo jongi kan khilung kan seiso bat ka bakut ka long ngin yo ka jing ot ka ba krau haba ka jing ot ka wan nganoi fi long ki breu kumbo ngila pule mene kumaka roy ka mensim kumta pin roy ki ai baro bat pin khia kran to blen ker khuleng ba kani ka jing
puli ka tin ka jong blai tongin sumar ba ya ka dok nut ka jongi ba usoitan unom yo ban kata ya ka tin ka jong blai po jongi